ngait bahaya gikitin ke kam san pertai kedai kewei ke kam ke jot ke satar ngihapan ngam haga Jyrsieh jong ke politics kadon ka section jong ki poems ki bangat ho naing bendi naugong tho ka invitation card Shri Paul Lyngdoh ngam nun por ban Shri ban kaban ngadi Bah Paul Lyngdoh KR Enterprises, kejakaan na bagi custom sofa ke berpila pen order but yo 10% Christmas offer hadu ak santri Disember arjar pesan. Hang ni pila benai design syuki lejong but yo ru ika warranty nadu sisnem hadu sansnem kempi lembar ke free delivery. Kontak na mentah hakini number na bentai syuki bagi interior design solution tang KR Enterprises Richard Shillong. Kublai pi barong sashi sini pedang sobai pi shakini ko one-on-one interview but ki riu sign pertai jong ke jalan meglaya. But haka studio jengim tasngi idon yo way riu rangba ubala san bah haka kam san hima sima pada ke joko poru bedai u nong tho poetry nong tho kat nong tho jeng rai but nong tem ru gumjo. Ti ngakwa an pedi thoi pi ni ko por ba kwa an pedang sobaru ye Bah Paul Lyngdoh kublai shibon ba ya ke jing long lakloi ke jong pi banya don benta bat ngi sung thu pi bon kamo hendrai pila pelai por kenang bat ngi desngongo ya ke ni ka por ka pila ai ngap ta jongi bat ngi piang sung pai pi sa si Bishbun iban ba kan ni ke interview kam dei bang nyakren tang shal halor ke politics mo ngi nyakren ru halor ke jingim ke jong pi ke jingiaidlynti ke jong pi ke jingiaidlynti ke jong pi tingin sedang shwa da ka childhood lani ka jinglong ke jong pi ke jinghe jingsan jong pi ke jinglong khna ke jong pi hatu pi don em inu i jingja lani i jingiaidlynti ha ke jinglong khna ke jong pi ke ba pidang kan mau hodok menta bat ke ba pi pho sam ke man ba pi kan mau Bishbun iban yanga lakha hajau lang sning Shillong haka ar tarik nailur September kat kendai spa nyo ar ngabun bahagi childhood memories jing kenal jing long kena jonga di napreng kita ki babun ke ba kemau kendiang bah kedai ki jeng syuti telang pat kumno ngi enjoy para kena kumno ngi si thau ki skum yang trap bat itu ki ringkat ngi ya carol but kita ki fond memories jonga ki mau eat ya ki jeng kena jonga ka kenai spa nyu pho a what a coincidence ada di jokes namba bang yo ka jalan dik tingi nya pai pade shakin ki jingsngewtynnad ki jong pi ngite barok ha jala jong ngite ba kite ba pide unong tho jing rai mo ba pa unong tho poetry bat kang dengan baklang ke poetry ke nyngkong ke nyngkong pi tho ke dei house na bat kendai ba apa kendai ti kani ka jingsngewtynnad jong pi ban tho ha to ke landai na du ki por pidang khna ne kumno ne sedang dang kloi ba ha ka kam ka jiaidlynti kum dong tho kane kedai ke manuscript jong ki poems jonga kat kendai spa prapo lai sedang ke bamut ha ka por bangdan kat wisdom karta kat waisnam oh wow got la publish pat ha kendai spa prapun driu di yang bentak ni de kalong out of print ya ban shon biang ka oh ni best habit hilong hakapor bidang shong igum tu kai ka jingsngewtynnad akin ki poetry jong pi thot ngangai pi thot khasi english ron nei khasi but english kata kemen bilingual ma ki ong bilingual but art liki ktin de na preng jong ki nong tho khasi na try de ba kan pham nong kan ri but manga arngut ki mulung khasi ki ba tho haki art liki ktin khasi but English. Hato ka de kata daw ba pi sale pendep ka masters ru ha ka English. Kita ka we daw but ha du ka class 12 pada na shim langi ke English but kumjo ya ka khasiru. De na ik ba ya ki ktin. Kadne gede ke ege ke ba nasngo ni hapan inculcate in pensilur ki kena jong ka jok ke bamenta
ka jingiat ya ki contain Hot. ka jingiat ya ki expression ka jingiat ya banwat ya ki tenrai jong ki contain etymology bagi ong Em kapau ki sakhi na ki kot ka pi tho but ki long ki kentin ko pi penon kam tu la ka de ka pareng la ni de ka khasi ne long ko mangi tep ki jingrai mo ki jingrai jong ke sina thwe ki do no ki ba ki bon ki jingrai tu pi tho ma pi but ngi sakhi ru i ki jing penon kam ki kentin ki long nom no ki smu long hun su long hun ben se ma te da sngap long kren na ti habang iakren halor kini ka jingiaidlynti ki jong pi mo ko mu artist mo ha po pi tho ya kini ki jingrai na ka bynta kini ka thup jingrai na thwe ka do no jong khazi students union aga por pi tho ki to ne ka ek jingmut ka jing barkha ka jong pi but ka ek jingai ka jong pi pi ka jing mi jong nagi thwe ka do no khat khandai spa khandai punyo nia pen kre ban rakhi ya ka lingko arko stem jong ka KSU te bat ka donbok ba ngalap ya kane ka jingai ka gift ka sap ban tho jirai de hakata he ka por ka ba ki ka sur jingrai ka melody ka wan dalade ka shuwan ha ka jimbut jing prakhat jonga bat hadin ba ngayo ka melody nasa tho eki lyrics eki contain te ngangek ba katu ka dong ka jing sedang ka ba hadu hadin ngalala ban pendap ajan saupau lagi jingrai sau phau tali oh wow ti kumnu phi namar ha ka to por ngai phi bun kam ha kumnu pade phi yo por ba phin da shong da berkhat ni ban tho ma kam de ka besuk ngai ka jingrai bat ka jingtho jingrai ka craft jong ka songwriting mo kadai ka ba lada phim pen pau lada phim iakren ya ka pidu thiaru te ka ba nga julia barbor kelong ba kamera thia jonga nga bu ka gitar nga bu ka keyboard bat da bun sini ndala kendit thia si kendit ar kendit umto kawan ka so jirai ngahap ban chong teng kawan pol bang dang thia ngahap ban khie ban chong ban tho namar ba lada khret kat nu lada piso that kat nu lada phim chong hang to but ban tho no ladon thank you jirai ki ba ngong ngan ya kani ka sur nga ngsa tho la sa nga da khimen step dan khimen step kala ja na jibot yo ka de kita ka jing em jong u dong tho jong rai mo nginya phai bian khandiat ba ashalor ka halor ka ni ka jing puli puti ka jong pi phila pendap masters ka english but dengan makla nga ru pi phila puli law ba journalism lo nei ke ka pelong pi ban puli sa ka law but ka journalism pa ha ba phila adap ka english ka jing puli jongai ka law ka dei hadin ba ngala pendrung ila di shaga khasi students union but ngasngau ba ki babun na ki issues ki babun na ki mat ki bangi dei ban ya tengko ban ya lur lakalong bat ka sarkar laki bor senchar ka link bahabat ka an ti nakatakdaw ngala late hadu ka stang bangan tho ka exam ringam simpendap ya ka final year ti kata kamu intermediate mo but ka journalism bade kadai kawan nak ni jing i jonga ya ka writing ti kadai ka ba kha na kata ka jing i jonga ki contain ya ka expression but ngasdang ban tho kum kena school idon ga journal ki ba menshwa dong musa nang tu breng tho ru ka english Meghalaya Guardian the Shillong Times but nga snow tenat ban yitu ipi ba ki jingtho ki jonga kila rung wat hakat thup jonga Indian Literature jongka Sahitya Academy ti u nong tho ba pau nam ba journalist jongari India Khushwan Singh ba ngitip baro budeu kyong u ba udeu kupa jongka Indian journalism mo u Khushwan Singh u lawan Shillong ha snem kha khandai spa khandai punriu ti ka ba nga
kan mau bah aduk mentar sengi kalong ba kadon ke jingiakren ke poits meet ke ba di ke jimpen krek ya ka jingrakhi jong ka jingdap sunpost nem ladang bakla jong ke shillong times so ke golden jubilee jong ke shillong times ti hakata ke jingiakren ki yebun ba ngi don ko ba arko apsan ngut ki mulung ti u pha ba nginya puli mar kawe kapong ti kapor ba puli ke jonga dang dep kumba lai ni juga pong wonga sange no wani kedu nga sibet memit ti ngai kedu yu ha hotel painwood pat hadin kata ulale ka review jong ki pom jonga ha ka national observer ka ba kede ka weina ki kot ko bor papawa ha ki kisnem Kalong ba pidi uwe na gibre long bas nyngkong was smart ban tho bas smart ban puli but ba long bakwa ban nang yai puli ni ban nang yai wa jing tip ti bas na mo ban le ki thai kam ngi sko tan na mal ba kini ki jing tho ki jong pi ki long ki I min sim ki long ki maulen nai ki mo kam tam ki jing rai le ki ba pi tho mo ba dangan bakla ngaru sa ka we na ki kot ke jong pi ne ka de ka ba pilai usna ka khandai spa pro khandai ka keteng ka shithiar ki khana lingkot ka de ka bla sha kam thop menta ha ka high secondary school curriculum ne jong ka embos katu kede ka kot ka ba ar ke jonga ti ka manuscript jong ka ru wara hani nomor ba glap preserve ba kani kede in page hani ka cover ru na tho la pendep pura khat santrik nai tung pra phu pra Bubuan lagi ki perlu ki bapak ya ke program ki jong ili ki empat ayu mat kha hi ru ma ni pi pre pi la da kloi wat ne long pi smart te ban le ki ni long ke bilong school tenat mo ti long ki di ki ni ki ba ki brio ki mda tip phang jong i ba pol ndai ki kren ki ong ba pol i dei un politician ni MLA mo ni minister ti ndai ki ni ba ki ba công ki pai ba nginan kamas mo tho ba ha ke jing im jong ki real sign per thai hi kam dei tang ba ki dei ki real sign per thai de ki don la ga jing snowtanat ki jong ki tingin ya kran show ba halor ka ni ki hanor ki ni ki jing snowtanat ki jong pi mo bene pi batai me ba pi kendo pi don ha pio ban ya kendo pain word mo ka to ka por ka pi dang late class ne fila ngala don ha college kandai po nriu ngadon ha St Anthony's College ti nalojong u kushwan sing uwe u mulung u ba ai min siem bhai nga de u jayanta mahapatra ude u Indian writer u batho daka English te la nyohi u kum u authority halor ka tin paring kamta mega Indian poetry in English te u jayanta mahapatra nga yo eka address jongu nai wa Desmond karmo plang ti onga pa iki poems jopi shakanik address ti ka ba sngotanat ba ngani thu ipi kalong ba hadin kumba shibna ye ngayo eka shithi ke jongu hakitu ki por gidang ya bit ki post office mo ki shithi ki papai ki wanra hi ki postman chayeng te bat kata ka shithi ke jongu ngarang preserve ngana penne adu manta kabadi ka bau tho daki highlighting lejong bat nashimba kade ke jingkerku ba ngayo ban ya communicate bat une klur jongki mulung jongkari India jongi Ngo tana shaban yo ngo kita na marba nga thale phimle uri san per thain dei nga thai la long full time poet ne kum no ne thai nong tho ne wa ngai la dia ba ka kam san per thai kadai ka wei ka kam ka ba jot ka ba satar ka ba kadon shibun ka jingya khun ha ka jingim te pat
kumbangan chu penpau hang ni ngi hapan ngam haka Jyrsieh jong ke politics. Kalau long lupa ke pertai ke dum ke jur palat ke jingiatan telai ke jur bah ke jingia syatkelah ke jur bah ke jingia plan ban penjot panyatan kamtam hapregi brujongi di bat ngasutunat bat ba namar bangadan ke jingit ya ke music bat kikot kemut lada ngakersum baro sisngi haka politik zu nga dalit phai chiyeng nga sum nga penkuit nga cleanse yela di lingba ke music bat kikot Kelong ke solis kan mo? kalau ke sodes kalau ke retreat Rồi, lòng phi là bro shi sngi phi là don hang tu phi là thai phi lệ phai shi bade phi at least phi don ni ki jingsngewtynnad ki jong phi but ngangai na ki tu hi phi na ki tu ki jingiakrem ki jong phi ke ba dalat shi phi da perkhat phi yo tho phi yo por ne bade ban tho ha ka por phi dang don ha ka politics men ta phi don ni phi dang tho ne em kin ki poetry nga yai tho but ke way ke ba irap yang kalong ba ke writing ke jing tho ke irap yang bakalong kum ke therapy mo Jyrsieh ba pi tho mat pi clay bat pi sei na do mensim ya ki jing snow ya ki jing perkhat ti hakajaka ba ki bri menta ki hire mo dan ikli sio ban ikendu iki therapist ngale ga self therapy mo ya kita ki jing snow ki bangas ngamla ban penpau ke iakren kum ni ngapenpau ki jing rai ngapenpau ki poems ngapenpau ki short stories tibat kau ba arpat kalong ba ki bri ki yo ya ka insider's view pi lara pi interpret you politician kum ma pi ki journalist pi interpret kat kum ma pi you ma pi hendrai ngangan ai ka view jo ubru badan hapo te ka khamlong authentic ka khamlong paka ka view ka jong ubru badan hak tu ka kam ba open pau yela dia banyak ka ba ki wan ki bru banaw banashabar ban analyze you tu ubru Berkata mentah dengan kuat bentuk kambing banyak seorang jom pingan pulih kat ke jom pi ke poetry ke jom pi. Oh. Hatta hakapor pi penmi kini ki top poetry ke jom pi kan ba. Kum gani return to poetry Hatta pi julek ni bas ki school ni ki college ban I'm in CM ki kena la ni kini ki aspiring authors and poets. Ngeset ban bagayo ki invitation lalai ki bubun ki college ki poets meet nangta ngalit online ini ki reading session te but ngidang shudap ya ka lit fest dang menjam benai hang turu ngalai yo ban puli ki poems junga te ngakwa ban penslur ki kena jong kene ka jok ka bamenta ba ka juk jong ka artificial intelligence bah ka juk jong ka artificial intelligence ka bangimla banyakun ni hab bani imrengkat bat ka ta ka juk henry hajuk ka por ka ban la ban te yaki ban penklan ya ki roots ki jong ki ban penklan ya ka jingsngeu ki jong ki ba ki ngidon laka jong ka tenrai ngaongi ka ni pat ba ai ka ancient wisdom ke jungi kan nyat regat bat ke jing kata ka AI ba ni inventa Nastu kum ki ong bam ngimla ban le bersya ki ai mo it's ketika ke layak kum tai ki jing kala jong por ki dan kaman imbat ka ndai ha gaju ko por ngi di banang kum no bangin balance mo kum ki ong tingin yang ngam shoot jeliu ba kam punya halor kani kam ke jing im jong pi kum ukena ba kum samla min shwa the ha ka por pi dang he nang san dei cái jing ang nut ke jong pi da he pin long way ke dream ke jong pi kum kena ting ka aspiration ke jonga ke jing anut ke jonga ka kala tapi ka kala si phang ngas ngo ngadei ngan salong journalist
dan tungayat ke face ke bang ngan long baik full time writer nong to hading ketu kami pa kumno la dengan syakri ya kejai video hak politics te kita gi ai kala haduk ba kan depoi pa ngengit ke shoot ke de ke jaring khat bat ke don ke jingalam ke jong ublei ba ngam de u briu bakran pat ba nga kham long more of a recluse long marway nga kham sutnat por marway hendrai ki parlok jong apat college dalam poi ke general meeting jong ke issue ki ong ya le lang bai te ngasu le hang to ngi lawan shawing ngi da ke bus ngi le ka ta meeting hang ta meeting hi shu nyat ki push ke teng jong apat yo legit inga kum general secretary jong ki issue ngala ban dur hatu ko po na marba pi ong ba pi phim da stanat ban ya ban ong ban da mi pat ba la ni ban ya kran na ba bon sen hi kini kinong tho la ni ki kinong tho ko la ni kinong tho poetry di ti bre ki ba shong na ki bam stanat than ban next something in dang dei ki ba stanat ban shong hei jaka long ba de open card yo e henry ket kum pi ong ke jing lam ti jong play ban hang ngai hang tu pi si pi sa sham ya ka purpose ke jong pi te ti ngin le ngin pai men ta sha ka jing pin ya so jong pi ba kasi students union ke de ha usnem ayu ba pi officially fi join ya ka KSU kan dei khat khandai spa khandai phuwei a general council general meeting ke balong ha kasi national dorbar hall kari arpho tarik nai lur September khat khandai spa khandai phuwei ha kapor ke ba ngadon ha class 11 St. Anthony's College dang khana ne lang ke ka pelong ya pi ke ka na ka da ba pi join KSU kumbang ong pimentan ngam sum berkat iru bang join ngelet tang kum uwe na ki bang dan bentalang ke dorbar henry ki perlok jonga ki pertai ke teng jonga bat kat bang ong bang tre ang tahu la nyat ngapoi la poi sel loren sat tingin da ngi berkat mo na mar pi ha ka KSU ru pi la pila bat ka post como general secretary nang tas como president ti haki to ki por ba pi danglong unong ya lam jong ka kasi students union ki ki jingduna ha ka judge ben rew ka ba PE ka ba pi da sngo kwa na do ka men sim do ko do not ba pi ban pin kelal ni pin wan ra ka ta pin address ki ni kita ki issues bro ka ba na sngo ka priority ke jonga ha ka to ko por ba ni join ni mas don ka tu ka ni banai iba ka duna kane ka intellectual bent of mind harajing berkat jong ka student leadership ka bamut ba ngam jelio yaki mat yaki issues prepare ki ba nyngkong henry barbor ka rang ka bashu nyat manu push manu ya agenda te ngangit ka contribution ka ba crowd ka ba ngalaban ai haka union kalong ban long ya ka bakan long intellect based leadership ka ba kamdei tang ka jing tang na ki jing sngo tang ki emotions but kata ka de ka ba ngai yang hadu menta ba lara pikran syapang ka buat perkhat ka de ka ba ngai exercise kumundong elam pat ba lapi perkhat ya ki emotion te ngathok da jingroi ngathok da po te buat si nangi ibri pat ni penia klek langi kita ngialam hakiran san pat ba da ki emotion but ngi da thok pada ngi thok da reasoning power jangi but ka jing ki jing thok nak ta daw ki blood te ngaso ke ngi ban ai ke jaka ka badai kan ya ka ya ki jingsngau ki jongi ya ki emotions ki jongi ya ki jingseir ya ki jing artatien jongi agin pen pawe kita ha ka jing tho ka jongi ha ki jing roi ki jongi henry banyalam ngamla ban chong ha ka cabinet lani ha ki dorbar thawan banyalam nga tangda ki jing ki halo jongi jingsngau
This episode is proudly sponsored by Murphy's Kitchen, your go-to spot for delicious pizza, juicy burgers, and refreshing drinks that hit the spot every time. From our sizzling chicken barbecue pizza and roasted pork peri-peri pizza to the all-time favorite chicken cheeseburger combo and signature mojitos. There's something for every craving. So grab yours today from Marpi's Kitchen at Maulai Putmori, or enjoy the comfort of home delivery made easy and fast just for you. Marpi's Kitchen, where good food brings people together. Agani ka jinya alti ka jong pi bat ka ebu pila sakhi mentan namar ba pide uwe ni kidiu shampang mo kuma pi omtan basmat ban pule smart ban tho but nginget ba pila sakhi la ni pila yo il ni pila analyze ka jingiaidlynti jong ka judgment review ka jongi na do men shwa ki por pidang bat kom uno yalam jok case you had do mentam nemo kom uwe ni kidiu sign per thaya ka jala ka jongi hatu pila I ka jingkala ha ka judgment review jongi hatu kla don ne em kata ka jingkala ka liang ka sign per khat ka jongi ka rukom per khat hatu kidang hadu menta kidang sha ne em banyalam bakla ne bakla ya lam de kai jingsngewtynnad emotion mo Ngai iakren ni ba ngila ya nakaway ka era nakaway ka jok shakaway henry ka bor perhat ka jongi kum ka jadmriu kadang tuna ba ngi dang lung wah ka perhat ka perdany ha ka bayi ba ka san perthai ha kiwi ki liang kiwi ki pursuits lapi ong academics lapi ong ha ki trade but ki profession ki ba per ngi bit ba politically asosi ban oi kan ni ngi dang lung jumut parat te bat namar bangi dang lung jumut ngi I ba ngi suk palat ban sha rong haki jingsngew ka baar ngai I kan ni ngim don ka jingiaidlynti jingmut ngakan mau ngan IP tangi mi nuksa hadin ba kami kendram kawai dei bat ka Meghalaya Board of School Education ngi don ha ka cabinet ka ba ha ka tukupor ketika sin bandingkong ba ka cabinet ka ba shit mensyua shit dan life son life prangut ki menteri Henry ha ka arajar san ka pai ba ketika cabinet jong khat arngut di ngala resign dakamon soba hadin ba ngitingku bat ki colleagues ki jonga ka cabinet halor jong ka embos bat ngadang kan mau ba hadin bangala ino kumu cabinet minister ngila pelong ya kuwi ka jingalang madan malki ki pai ba ola dap shisha tu madan san phone to project don bai ti kita ki organizers ki bakhat yang asya jingalang ki ong pila le kat dia Bah Paul mo ketika term ke bandingkong jonga ti ki ong ka next election wat kuslai mentapi dan tang arngut next election dengan ya ai funny bangi ni penmi pisau ru bangi ni penmi kandidat ru bangi ti kajaran khat bahar election ke bawan hadin jong kata naka arngut ke bangi dan job sedang menga baru kenal kita ke politik jong kasih hilong shong shit tang tu shipor ke nginang nginsaikan company halor ka jigidon beta jong pi ba ka kamsa hi masima isu ngaku aban kli halor ki kam ki be day ba ki seng bhalang mo ma pladon ka seng bhalang labun bun tli kisnam kidon ki jing ong kan nakaliang ki ka tukat ningot ki dio pet parman ki ba ong ba ka jingadon benta la ni ki dekot jong kanu kanu seng bhalang ngam ong tang kes yumo pidon nama ki dekot kin dei na shabaro ka khasi bet rilum khasi bet jaintia but bon na kini ki dekot ki jong pi de ki khna samla ki bam da don ki bam da shempang than ki bam da don than ka jinglang jingsna but kini ki seng bhalang ki shim kabu ye ki khon samla ge jongi da ka bin thangi da ki issues ba pair pi so ya ha ba kata pi ka student movement jongi
lebih baik hikri India barak kawai kebaklan dua kedai hakani ketan jongi North East India. Barak kini ki nyut li ki jala ki dan ya ki student bodies ki baklan bah. Ti ban su kren kelum ban ong ba ngi ki bayalam lani ki dekat ki jongi ki dai baduna ke bor perkat nganum subscribe ya kata ke jing kita ke view mo ngan cu ai nuk saya ke bang asutnat bani tu pi menta kalong ba ki parlok ki colleagues ki ba ngi terengkat aga KSU ngandalit menta si ki snong ki dan ki bun ki lalong rang ba snong dan bun ki lalong sordar ke training ground gede gai KSU ki dan ki colleagues jonga ki ba ngi le poilang sa yeng dor bar thawan ki dan ki bla paisa district council u provisi pamenta jogane hu Pak Sumarbin udai education secretary hak por banglau president banga te kini ngimla suban kenya ki ba ken dau thalai ki kan ki de ki bru ki bala achieve hak jingim ki nong but ki nong kersian kata te kimi nakiliang boro but ki student movement ha not is kim restrict ila di tang ki issues jong ki students na kata kata kilong mo kilong ki kham yar ka rensan rekam joki but namar bagi kham yar kamot ke appeal ke jongi kam kut tang ki campus kaya sabar jongi campus tu na kata kata yo lang ya ka jing kersian jong ki nong bala jing kersian jong ki riu pai ba ke jing kersian jong ki professionals kalau baik ke movement jong ka jai riu Ladang ikran halor ke student politics mo kumba man lagi por ba kisah ong mo ba ka politics hi kam de ka kumbi ong ka it's kam de ka kam ka ba snew ka politics ri ka kam hi ti nata ka daw ki ong bet ba students politics ro ka de ko na ka bynta ka ba la ban ben wan do de ka jimo ju kha jo ong kon sam lao jongi but ngite bro baro jen ki campus haga kari ga jongi kom ha JNU and all hanehu ni doni ki student bodies mo ni doni ki kan huon jong ki samla ki ba yakun la ni yeng na ka banta ka hok jong ki kon samla jongi ti na ka liang ga jong phin dei kom u nong yalam jong KSU brem but ba ureu shampang cái cái jing kan tu i khon sam la ge jong ni ban weng ya kata ka jing mut la ni ka misconception ba ka politics hi ka kam ka ba jaklia nganget ba hap penyelam limbah ke nuksa but nganget kelala ban ai nuksa ba kum student leader bun ki ong ba kini ki student leader kin salong ki drop out dari ngala pendap ya ke post graduation ha ke puar bang lead ya ke KSU ngala pendap ya ke jimpuli lo sa setang bang klami le ya ke exam tinggal pendap lu bantho iki jingrai bantho iki got ke bemut ba ngimla ban ong ba ngim dan por ngi kerdu ko por kawi kata ka ba arpat la pipet ya ki ong morning shows the day mo ka step ka pen iya ka sngi te ki nong yalam ki ba bit ba neru de sedang kamu youth leader te u Pablo Neruda u la kenyu u poet ba krau tam ka pertai udan benda udai politician te nak tak tahu gitu ki ong bagi politician kim tiap sepang ka poetry ngong ki puli yo Pablo Neruda u poet philosopher politician kadai kata ngilong di dan kam bat so thu ba ka ki campus hi ni ki kan hon ki dei kumpi ong mene ka training ground mo na ka mata ki kon sam lagi jong ba phla ai nuk sa hero mene ba ki don shibun ngot ki na ka jai pen ri ki jong hi bla long brio man brio ki bla bat ki post ki be he ka jala ki jong hi ba ki dei ben chwa ki dan ta ka student politics tingin ngashkwa ban clinically ha to ha gani jing ya ti ki jong phi ko unong yalam jong KSU to ki por ha do ta ki don em nu jingja ne jing sham ka ba phi sa jing kan mau ka ba bon apreng jing im te natrai hak ka pateng ka ba menta ki shembet ba kita kinong elam KSU ki em ka jing em ka ba sok ba
kaba kesyukuran ke jingilang pat ba kikran media kiyo ka nam kiyo ke buram kiyo lat ban kamai keji kendiat ki bantip ba ngala pulut bun ba kapur haki yeng bendi ngala don ha Naugong District Jail ngala syong ha Jyrsieh District Jail kini ki jingtho ki jonga la da pipule ya kani return to poetry kadon ka section jong ki poems ki bangat ho na yeng bendi Naugong but kan share but pi kani ka copy kini kadai ka diary ka ba พี่ทอในยังเป็นดี ngayo pak thit haji Hajil oh Pakพี่ดอนhajil you ni kapor kani kendai kat kendai spa พระผู้คันได้คันได้พอ kani ke period ke bang adon jail kandon ka tu ka kani ke return to poetry la pipet ke tu ka copy ke bang IP ke tu ka first part ti kani ke ka section 1 on prison poems ti written at the Jyrsieh District Jail January 27 till March 25th 1995 ti ngapul por ha Shillong District Jail Sora Police Station Mawson Ram Guwahati เราบุญตลีเดติ Labun. พี่ได้ช่องจิลกับหนูบนายกับหนู ki kini dik por preventive detention ngadon January ha 29 March lai benai ti shwai kata napoi ha Naugong District Jail katali kendai po R kasnem ka ba R mangadon ka KSU ti kibru ki shutip tang Bah Paul menteri mo น้อย ba kipet biang jingim ka balong comfortable ba henry ki sngi ki ba ki por ki ba พระเดวิยาลงบ่า ngala de bi ba kita ki la perang yang ba ngalong kumni ko bangalong ก็ได้กันตาบางกระปีกินี่รู้กันบ้าพี่ดอนอีhandwriting แบบแบบสัตย์ให้ ini di ko wi ba kadang perkat ba fi ong yang ba dan share ko wi ni secret so ngama ko wi ni ki kede gani ki ong yang ka kaligrafi โอ้ย kaligrafi เป็นนัดไปกี่กี่วันดูบ้านที่เด็กกี่ handwriting ชื่อเอากี่ handwriting สวยเสียหรอมั้ง ที่กันนี่ก็ดีกันตะกาวกันนี่ก็โน้ตบุ๊กมั้งก็บ่าอีบ่าอียอก็ปล่อยดังนั้นพอเจลพัดเทียนได้พอเจลขนาดไปอินยอมันทอยากิตากิสมบ่จะประกาศกันอีกบ่าดังช่องพอเป็นดีมั้งที่บัดงำลารุเคลมดักกันมายากาอุปออุทอนะเป็นดีมั้งก็ลองจะหิวปออุทอนะเป็นดีที่ก็ลอง it's a coincidence ที่nalor kani ki jingsngewtynnad jong pi bang hitip ro pi jingsngewtynnad ba pintem pi ke instruments ke pintem ba ke gitar ketika we ke bang sunat ba acoustic guitar keyboard but ke drums kini ki bang pi don ban ni ai chula jong ke ban any ban ngi don no ngi ke kenhun si perlok ki ba ngi la depan record ru ki album ki jongi kawe kadai the search but kawe kadai the journey kini kita ki jigrai ki ba ngalayo bantho hakapo jongka covid ars nem jongka covid ngal pendap ya artli kini ki album dang shan hi kan mon dang shan pi don kerteng ai jong ia kani ka kunhun ngi ye jer keteng ha ka tukupote kenal bang yong ba ya ladi kedon kenika kentin ke ba yong kindred spirits kan mut ki brio ki ba yilong ngidan lalaki jongki identity henry latte song yangi dagawe ka identity bangi seriam ba ke jinglong jongi kindred spirits
ngakak ban sengap ya kata ki jing rai ki jong pi na kita ki journey mo ki journey ba ki tu ba pio The journey and the search. Bro artli kini kidan ru ha pilaban yo apa ka internet kan. ha YouTube ka dan Ha ki pala ni ki videos ki jong pi ne ki di tang Spotify like Spotify kidan. Spotify kidan bro artli. finda pen mau the search and the journey the search but journey ka keteng ne dia ngin Artli album la ka jong. The search ka la ka jong. The journey ka la ka jong. pi rai ne pi tang shutem ha kita ha ka ni ka Jan bro ai jirai rai hi. pi rai Lead pi ko ban sengap vocals. pi ko ban sengap i ba pol pi rai pi ha ban sengap ban Spotify the search but the journey ki album gini atali ngada sengap rai shi ben ko ban sengap because ngate fi tem kita ngate pi tem ka keyboard ru tama ngapat bo pi rai ngla yu jio sngo tamba ngapat long ngapat the sngo thu ba te nama ka long hoi ka long hoi Studio recording ha. long ka sngo tana long ke ibs tana ban sengap ai kita ma ti na lo ke jing tem ke jing put ke jing tem ke jing rai ke jing tho ka jing tho poetry pi don saki wiki wiki jing sngo tana ha ke jing ke jing pi ke ba bun apre jing ngim tip Ka wei ka ba na ba ban ai por kalong bat kamariang. Solitude with nature. Ti ka ba yarap yang ni ka wei kumunong thua bat ka ba ar kumunong yalam pai baru kalong ba ngio ban pelut por marwei ban let gi jingiat kejat long walks ki treks ki ba kamtam habang iyo por ti kabot dunai ka si kenta ar kenta banga pelut por bat ka mariang ban observe ban kejit ya ka jing internet jong ka mariang nganget namar ngim yu iu blai dan kawai kelenti ke bangin yu iu bat kata kedai limbak ka mariang ti ha ka jing bun kam tan jungi bat kam tam ha ka digital age mo ki bru ki la duna ba ka por ba ki ai namun taka mariang bat ni la susakut bat ki cell phone bat ka wei na ki jimut jong ka cell kalong ki yeng bendi Hoi. la long Kedai. ki ni la long ki koidi jong ki cell phone kadai kata gamas tanal ba kata ga pi ong mo ni da long ki koi di ha kan ni ko juk ka bamenta mo na kada ki cell phone ki jungi but ka wei ro mo stanat ka ba pi ong ba nakadaw ga jong ga jing bun kam ga jong ngim da poi kan mau than bengin ai ngo yu blai mo nakadaw ye nakamenta ka mariang ka bengi i so dong so kun gi jong i ti itai long i bengi stanat bengi nyakren halor mo as ko ban kli mana meneng aklet ban kli pi ka tu ga jing rai jong khnam ka tu ko khon u hin nyau trap pi thoi ka tu ga jing rai ro Hoi, ngadon ka lis jong ki jing wai ibangan share bat pi ibangan ka ma bang la bang mi oh okay kini bela penmi ma kini la mi te Rilu yes kari mei pa klor kari kon la jiba jan baro hi te jing rai nang to ba giba la dan hang to di bila thol ma phi English song kini album ki jong phi ma the search and the journey kini akten pareng ba hai and kawai ro na mga ngasukan mau na barba ngakan mau sien ba bang nang edit kawai ka video ka jong phi ka ba phi ai jing kran ha po ka khasi department po ne hu bang kan mau sa do man ta ka long ba pi ong ya gitu ki nong penyan ba pi tho ka invitation card Jyrsieh Paul Lyngdoh ngam non por ban Jyrsieh ban ka ban ngadi ba Paul Lyngdoh katupe man kan mau do man ta na mar ta kadang kan mau ka sngi ba dan ka program ro na introduce pi kum iba ba Paul Lyngdoh ai ngakam kwa ban Jyrsieh Paul Lyngdoh bisa yo nga sha ong be gup tu Jyrsieh ban Paul ban Jyrsieh kalong hadu ka no pis ngau ba ka long ka ban kam yangi wat langi magsyaidan mo gitu kijing ong ba nginang ban kran pareng syukran pareng bet henengi klet mo ay kaktina jong hadu ka no kolong ban kam kaktin jong ban pinro spa ay kaktin jong ketien kasi kawai ngasong ide ban sarong pi ba na kani ke kenuhun kiba kiong Austro-Asiatic languages hari India kadang tik setagak ketien kasi kabang ngidang pendon kam hadu benta bat umdai tang bai ngi pendon kam ngi la kentiu ru ya ka klarung ha digital age mo ka braille ti
ya kaba kum kani ka ketien kaba dang mencisngi ngi kendu yau tu perlok ubawan na Wales naga sorkar kiki ship interest bah ya ka ketien ke jongi ti but lengba kani ka CM research grant mentakas nem ngila ya good ru ba ngin pa yaki research scholars bakin lap ya ka trai jong kawai ka ketien jongi ketien kasi bat ka ar ka ketien garu te kadi ka nak takadau abangi don la ka jong ka ketien oi ban learn ban nang sebun ki ketien kadi ka baba andai haka juk kopor angin klan ru ya ka ban lum jing tip ya ka ketien la jong namar kiwei pila ban iakren paling bat no ru pertai mo hagi babun ki ri jong pertai hendrai la pikran ya French usarong bahai ka ketien la jong ti ngingin nangkat banang mo ya ka English hendrai haka bakat do bangin penklan ya kita ya ka tenrai la jong kajing tip ya ka ketien la jong ngidon kamwa sikan IP tang ibe i nuksa mo bagi beriu menta ki bong syu ngasyak mai ngim ong syu ngasyak la ki ong ngasyak tim meneh ye kata kadi kajing kau ke kentien ke baklab ha tim kadi ke curse hoi mo kadi kata pila ben ong ngasyak mai ngasyak la ngasyak kan hit ngasyak dumak pi ong ngasyak tim de kalapoi syai kalapoi ka curse te nak kata kada ya kum kita ki kentien ru ngim nang syu ban pendon kamba dan kaman sarong la ka jong mo pi ong but kumbai ong i poi kan mau kendiat namar bam ka namagi kot kubor kasi kidi ki wei na kita kilat ki ban pendu spa ka ketien la jong roma but dang shen hi ka national president dang don ya ka wei ka session na pa ki wan ki rio champagne na kasi of society ban pin shai ngi ki ketien kum ginu ki jai ketien ngi pendan kam ki ke kum nungi spell ya ki but ka tenrai kum pi ong mo etymology bangin pendan kami ki hakanu rukam bakini hilong ki ke bangi so kan nyarap kum mengiru kum pi ong ki fourth estate mo ngila ban no senyang kan syaka jingru spa jong ketien kasi ke jongi ti ngashkuan pentep hang ni kini jingrai ka ba ngai bon apre pipi nom te bi di ba por ba tho ke ba piju ken ot man la ka por ka rilom na ka thwe ke do no jong ka seng KSU rilom na ta ka ri email ya ipa email klor kari khod unyo tram lawai ba pranai hajing jong pi ka lawai kari matcha prang ka pa piju rai man la ka por na tem ha ki hara klor unong rap na ka bynta u chris bat ka bhalang nong pen im babha ka ri snam ka jing khot ka por ki don ru ki jing rai paring ka be tho ma bat ka Christmas song ka pi tho ma I am free this Christmas tak bengi kren pa Christmas maka di ka ayom Christmas ka ayom lekmen ke ka kubor ka pidon na taki perlu ba pe ni program jongi ya ka Christmas message ke jong pi ka kubor ka balingkot jong nama taki nong pe ya ke ni program kolong ai bangin rakhi om tang ya ka jingkha ya Christ syak patai hendai ai ru pa enkha you Christ hagi don jongi Christmas ka kemen ya borok ki nong pe ni program Leishibon bas tenak kata ai ba kan pen thama ri ka don no ka jong ni mo te sashi sien ba ngi suban ong kuble shibon ya ka por ka jong pi ya ki sumpo job khat ba kita ki ayu mo ki pa pi ai sa ba ni mo na kita ki jing shem ki jong pi ka jing long khna ka jong pi ka jing long samla ka jong pi ka jing long nong yan lam ka jong pi jing don benta jong pi akasi students union but ko mo rio san per thai but ko mo ong mene pi de u rio ba rio bun sap mo bun apre jingi tebi ba por bi de nong is rio san per thai hindai nge nyim da kham tep than ba ide nong tho poetry nong tho kot nong tho jung rai ba nong tem ru kum jo te tharai pinang enjoy ba kata ka po ban ong nang da khot ki bre item hi
hanga nga si ong ngi perlok ba ngi kum ki politicians rin berabor ngi face the music. Mereka dan ru kapur ke ba ngi mdai ta ngi face the music ngi de ruban enjoy the music mo te nga i ya ka music kani ka kap ke jonga ke profession ke mission ke politics ke mission ke music ke passion jonga. Very nice, Pak. Keboleh syubun buat ngikit bok kita yang pi. But sachi sien ni ai ngo pi ni sungo ke jingdon ta ke jong pi. Ti but iki perlo ki pape iki ni ke program ke jong ni ai keboleh pi sachi sien pat ya ke por ke jong pi. But lada pi don ki nungi nungi jing ai jing mut pila ban talk comment section apa buat let ban like share dan subscribe ya ke ni ke channel ke jong ni. Ti keboleh syubun ya ke por ke jong pi paro.